Shisngi hadian berkenhun king atiar hanyau trap National Liberation Council HNLC kelakam makalashim mikijing bakli halor kejing let banbu yu ubam IED hapelau yeng jo umane elang lingdo ha umsning menhenian kesngi na keliang jo kinong elam ka umsning town dorbar UTD kashnong umsning patarem lambat uwe ukun jo umane elang lingdo kilapen pawi kejing snokya ka bejur bat kata kadeh lor kanong rem bakate gejaka kadeh gejaka babuan palba bat ladachia babthei uti ubam un bthei hakate kamiat kanwan rae kejing shakta ka bejure ki palba nong shong shnong habayu ban crunch kilat thai khobor uba rocky kala u chairman ka UTD uba ke wadri urang ba shnong ka umsning patarem lembat uba sunshine makri utrayeng bat uba deru ukhon jo umane elang lingdo kilapan pawi kejing sngokhya lor kate kejing wan bu bom EID hakati kejaka pat ba kejing sngo jongki kum kinong helam kalong baki da sngokhya shisha ladachia babthei ute bom kan long kejing ta ka bajur kinong shong shnong hi barok we kat ba na kaliang jong ba sunshine makri ulong bha kejing shisha kum ka yeng kasam kam don daw yeno ru bat kalong pat ba ka sngokhya ba kejing wan bu ute bom EID hakati kejaka kan kata shisha la dajia ba ubthei hakabana lor ka jing shakta e ka yeng kasam kan kata ru ikriu pa ba hapo kasnong umsning hi barok we hakwi pat kaliang uloong ban kaliang jong yeng kasam ngemla ban klem da ai jing ro ki pulet jong ka ripoi hapo jong ka jingilam jong senior superintendent of police yeki officer pulet bat yeka kenhun bomb squad na nong ba shlong hakabada ka jing trish tom ka jongki kalala ban lapno yu tu bom EID hakapor ka babyang batru kalala no ban pendu bor ne pensnio klem kanu ka jingja ka basngosi to nangkong ngai kudai ya pigi nong patai kubor umju ro sharman jengi badan lang bat nge ke hoi sya hak digasi ka di ka jingja kebalaja hapo ka snong ka thau hapo put sam to jingpet jonga kum orang bat snong hak digas kebeding jahat digasi hoi kumbala ong syakmat dari sharman ngi kum ka snong ro ngi penpau ya ka jing sosi dan ga jing so diau ka ba lembaga te ga jing wan bu ya ubam ha te ka jaka jong we na kinong song tengi bakal orang Russia ya gajing semua diau lah ni gajing red mensim nagi long panik nagi pai ba nong song tengi te kumunong elam senong te nga penpau ya gajing semua si ba lembaga te gajing ja wan ra gajing penting pensni pai ba nong song te kumbalong isarman te ngimtip mano bawan bu ya kata te re ni sukarpat ya kino ki ba yu bakin semua bahaban bahkan nong jasu nang ni sekmat bapok senong katau jini mar kumbala raja kumbala ong sekmat te kan long sisa ka jing du nong ka bakrau ka dia ki kun ki hajar ki jaj benri kasi jungi tang itai ni keleng to beli sibo ne phi ki nong pathai ko bor ya ka jing wat jing tit to phi halor te ki jing ja men haka halai to lik nakaleng jong chaman ba pe ya ki ndre lik snong di penpau ke jing snow si ke bakhrawe alot ketika jing bom jong beliau ki bagi mla bali thu ha ketika jaka abang ju khot ke jaka jong ban elang lendok tingi penpau bali penpau jong so si kalong ba lada ba ja bo te bom thei ke ke banja ya ke jai bandri khasi jongi amdam nei pom sing jongi namar ba ham sing jongi ke dei ke ta snong bangi penyaj ba kino ki try dukan kide banlong ki khasi ndei banlong khar te den bat kadau ba ka chong sing jongi plun rak away ki malik bat ki try dukan barabar pi tip ba kide ki malik kide banlong ki khasi jaj bandri jongi bat ki nong try ibu nong try gila ban bo ibu khar te den bat kadau ba kate ke jingbu bom ha kate ke ski ni pen pau tu si kadau kolong bala dau thei kamut ke jingja skosi lane da don ke jingya brio atau kasih kamu nengkong nengsa hidai jat menurut kasih jungi banja ke jingja basausi jadi nama tak tahu nak kalian jungi kumpulan ilam senong markete ke jingja ke hab kawai ada ruas senong ke bagi khot omsing patarim ke bahab hiapo ke jurisdiction jom sing kan roba te ni snowdiau bat ni ai kubleiru ya ke police department ya ke ba mari tip ba don babu bom angte jaka kilawan ban pek kilap ha da ki bomba ki bom squash ban pek ya katuga jaka mat kila survey hiru
te nyai kubleru USP baltri system ba mari yo objektif ulawan wan hidalade ban ajuk por ban wajib batikna te nak yang jongi ka strong sing ni klem dala jing songo se sen pat department ya ka bakalawan ban pelai na peng kita ki yo don ka no jing sosi te nak yang jonga ku chairman ngasu pan pau pang ita nang ba kanam jasu nang ni sikmat hak jing dei bekajing kam jongka ban bu bom hagne po jaka jongi te nak yang jongi nyimla ban ong henre ngi supwa ban persngo balada kan don kadok no jingja lade ke jing thei bom ke jing thei jong tei bom ke jing so sri lane ke jing ya breu ke jing sao ka dei bai haki jak kan reu khasi jungi kata ka dei ka banga kwa punya so cha kiba ki saki pai ba barok ka breu nyo tre kita kuble shubun pi ai kuble ni kong fi barok ba pila ai la dengan ni por mengani on express personally hari por te nakalian jonga hikumbu nong song snong juga musning berkumbu trying nidan kam sim ga baso sir habang yasmo kum gata kajingja kadi hapor ki fresh tank ayo khubor naki bor pulit ba kadon kata ka suspect badan kumita ki explosive lan ki bom ti nakaliang nging jungi ni dap da kam sim susi habi asmo gumata kamtam baka jaha kapok ka pelaw jungi bat haju opo ka de hapok ka kumbong ka de hapok yom sning ti don da kam sim susi bat susir sim kumbang kering film ne kinong song sning kila ki badan marjarang tu ki don kam sim susir bat ngai ngoro boleh bah kam don jingja hal tu por jangan kan nakalian juga sing ko abon pau tu long ni ngim nakalian ni kesem jungi but yang aku mujuk pada iparo kimdon kuno ka jingya lesi ke bang yes ni shun ni no but ka barang tu ko ai ka bangan appeal kembang apa ni school pimna ka deka highly populated area hang tu apa mesti te ki bon ki dukan ki kita bon ki buru ki dong song ki lokal ki ba imja haka jingya de yethet haka jingya dan betalan ki hang tu te galong sya ka ba sosi aba yasko gumata kubor baka ki plan lan ki le ya ni kam ha po ka area ka jingi kam tam maru ka stong mesti galong ka stong ka ba song su kang sain pangi appeal ro ba le si bono long responsible haka ni kam so ba nani lesit ngamtip nakadaw yu lengi tempat rit ba nani shmat kana mujashu nani kermen ro ba kamsing kajing shuk kajing song sup song san juga mesti area kelong kumbajulong nakapor supa nakaliang jonga ro ki nakaliang jonga ing kasem jonga ngatrai kamdon ni kumata hadu manta ka hadu mata mene ha ki por ba de ro ngatrai kamdon ni kumata desi ka intention ju ka ba ka kit ki buru bale yatu kam ka intention ju ki ka balong kum nor ngam tep ande nakaliang ing kasem jungi ba nakaliang jonga nani ipa na try ba kam gundon e kata ka kum kata ka maki buru ki perkhat ane ke ba kadon personal intention kan kata ka ka jubab bang suthur ka de kum tai na ba hai kumbang suka bon repeat khenjat mo hapor ki por ki ba prashtang project tam ne prashtang ayo ka khobor nagalang ka jonga kum nong susnong bot utrai trying kum ba no ni ser ha ni dan tam sim sus er te ni shu aingu yo try kan rat ba ka khamdan ka jingja kum kata ka di menikong te ka barang tu kumbang ong intention bakalong kumbang ngir ngim tip kala bandika general intention personal intention ngim tip te bulan itu pak ngang nakalian jungai ngap mahap iban pensko ki ni por bangi hap ai ke jero bandingkong ya ki police department na ngadu ESP additional SP
ini ki bomb squad tenang ta ki khamtam ka mesti police station berkat tu kan ingut ki dan ki na po yam police station ki wan ban ya SS lang ti snow nu ban ai khuble ki ba ki la trishtom ki la response berkum churo ya ki nong yalam juga shlong na do I chairman juga umsting town dorbar nangta I ki ramba shlong ki ba dan ha ki ba bangi I dan ka yang tu ngai khuble ki ba ki sang samla ki bla don bentalang le sing komplit ban jar kertang ino hande ki ba ngam yu I ki bla don bentalang tu nomor ba kumba PUI ha ka tu singi kamde ka ba kam kadir tat ka singiu marah juga por ka don ka fit hang tu hajan hi tong kat tu kan ni sispa mitar ngalak dong ba jangai sispa mitar te kira response nak yang ka nadu ke fire service lagi lapo yang tu kumba ong kina te so kumba ni kwa ban ai khubli ya barok ka bang ajar kita ki baki la le ke bon kam baki la ru ban diffuse ya tu IED bom ha ka por ka ba biang le se tengah ai khuble kulung ki barok ha baki la irap undang ya kai semuju hinde ki nok song hi borok koi kamtam gitu marjan marpa nomor bahang tu ka jaga ka ba ngidon kali ka almost labong ketika populated area kibon ki commercial shops kidan hungtu kidukan ki boret nang tadon siki wai kidan hungtu te kala pen sir ba ya ki nok song kamtam gitu ki badon marjan hungtu te kadi tang katai kalong hajing ai khuble na kalian cunga ya barok gitu bangala ajar tangina bagi la teshitom marga jing sutu cunga kimde bagi lek tang ha ka spot kilai adu ar lightly jaka lese ka intelligent report ka ba kumno ki batang orang natip hende ki one check ya ki commercial shops ka badan haga ki commercial buildings lani ki building ka ba kadi ka jongi but ki one check ta haden pat kilap ba kadan hang te hapo ka office ka badan ketua ICDS te ni ai khuble ba nyayu yo try kan ba ula kui ula penidai ni gaji sau ni gaji sosi ha tu ka janbit jong sini saja